Haga kertemu pa barukun barum sem bakoin amen. Kublai ku Maria kabadab daga jingay turau don batpa lagar kuy panap dengi kentay balagar kuy also ga kpo jong pau Jisu. Ku Maria bakoy ku kumi jong blai turwane ga benta jungi ginong pom menta pada haga por ga jingyap jungi amen. Balai ngibu stasyu hakiying mani lane hakiying jongi. Banjuba me kene kejingkeli ngidon kiwei pat kejingkeli la se ki bangila banbu hakmat jongi ki baka juba malom mala kan long kajui balai ngibu ya gadur imei pa jongi haki yang kisem jongi balai ngidon ya ki youth icon jong kasnem balai ngidon yiki artis balai ublai uai kum kani ka sap haki brio bat ki khon ki ti jongi balai bangishna yiki mot jong kyang nang ba utirat sing bat Mahatma Gandhi bat kum ta ter kiru krau kini gijingkeli barok hoy athrai kidei malum mala ki bakwa ya kejubab kejubab kumban chupan kan mau yangi let's see haka jingi dei bar kabalang Catholic jungi ngiran shubon ba kista shu haki mane jungi hashwa jo dorbar ba batikan gabar bat mentar kumju bar kumju ru kista shu haki yang kisem jungi ladangi kwa ban ay kejubam ngila banong ba balengi bu iki namar ba utrai wangengi bangin bu iki kindian ngin shem yeki nuksa hagas nem khat khandai spa lai pho ukenran ulapau ha ka sister Maria Faustina Kowalska bakhoi baru ptha eka pan priang ye ka khubor jong jing snei blai ha ka perthei barok kawai lena kata kadau ngiyo ya ka stasyu jong ka jing isnei jing blai bat ngiyo iki dur jong ka jing isnei jing blai ki bangin don ki ying mani berkum juru ha ki ying ki sem ki jongi bat ya ka stasyu ya kini ki dur dai ukun radhi uturahi bolaong haka sister Faustina bahkan penpriang yeki pat kumnogan penpriang yeki ka hab ban pha dro kat kum ga jingkwa jong konran ye kadur kadar jong uhi ban peni ga jing isnei ga jong baru ong ye ka pidei ban bu bat buram ye kan kadur lani ka stasyu jong ga jing isnei haki yeng mani bat ki yeng ki sem ga jong pidei ban duai ye ka pansngat jong ga jing isnei jing blai den kata kadau ngila banong ba walada kadai kham hadin koi kede jing kwa jong konran do basdang hi jong ka balang handai ngila banong ba kham hadin ru hado ka snam khat khandai spalai pho loong ye kani ha ka sister Faustina ha ka snam khat khandai spa nya husan utrai ulapau ha ka sister Margaret Maria Alagok hari France baru lapan i haka ya ka donut bukhoi tam jongu kabar teng shine kum kasngi ya ka la ker ka pan snit sia la sam daga jingmong bar hakli e jongka la don gading phna hapdeng ka thli ding baru ong ya ka sister Faustina phinle buram ya ka dur ka donut bukhoi tam jonga daka badeng yaka haladi badaka babu yaka haki yeng kisem bad hakeleng kicaka baro larangi kwa ban shim yikini kinuksa ngila bandong ba de utrai ubo ongengi bangin bu ya kidur kijongu bangin bu iki stasyu kijongu haki yeng mane jungi ha
ki yang kisam jungi bat hagi jaka barok kumbang yo sngau mentan haga jingi dei baka donut huitam ko jong jisu nang tapan balai ngibu ya kador ime ipa jungi hagi yang kisam jungi larang ibu kum gani ga jingkeli ko balong kaju namar bengi kwa ban kan mau buram yaki mentaka sengi kedai ke sengi buram jong ki mensi malaklan no baro artarik jong nomor ban menin ke sengi kan mau buram si tarik jong nomor ka sengi buram jong kiri khoi baro ban pensa jingkan mau ban pen kan mau ingi yakini kiri khoi badi ki mensim malaklan no ngibu ikidur kidar jongki ban dei tangga taro ngibu wadi ki stasiu ku jongki balai ngi don igi youth icon jong ka snem ni sai don berbuar man ka puar hapo ka state hapo ka district ban tu ingi ki ai kita ki youth icon dan ni kita ki khna samla lani usamla lani ka samla ka balai bha na dong sedong ha ka jingim ka jongka ha ka jingim jong ni yo berbuar ki balai namar ba ka state ka district bar ki imlang salang jongi ka kwa ban pun kuburam mi gini samla ik balai bha ka jingim jongki ban ai ka nuksa ka bha ye ki khun samla ki jongi ki pamenta balai ngi doni ki artis ki nong drodor ki nong thau khiu ki nong snamot ki nong sna stashu larangi kwa bun juba bekani klempep ni haban lech chau kunran ban ong yu balai bu ai sap yakini ki briu ban le yakini ki kam ban drodor lani ban thawe ban snai dangi lech ka bible na kitab exodus kulnong balai kilanong lai pusan na do sao pho u blai yethu hangi shaphang kata lani ka kani kitab pe thu hangi shaphang kata ka jing kwa jong u blai ban shna ka ying kentang na ka banta jong de na kata kadau lajid ya u besalal ukhun jong uri ukhun jong uhur na ka judah baru la pendap yu da ka jing tibet ka jing shampang ka jing tib bat ka buj shna baro ban thawbuj shna dur itnan bat ban trei kanu ka kam pen itnan kani ka sap ka phong ka bo bleu la ai hau ni ubreu peruang ba shna ya kaying shna kaying kentang na kabenta jonga kitiar kitar ke badan hapo kaying kentang bat kham tame na kabenta ban bu ya ka tabernakal de na kata kadau ngila badong ba de ka jing kwa jong ublei ban pen pau ya kata kasap ka phong jong ki breu ha ka bakishna ki mot lani ki droi ki dor larangi pej hagari khasi jantia jungi ngini ibon ki statue jong ukyang nang ba jong Tirat Singh jong Mahatma Gandhi batukum ta terter balengi bu ikini hagi caka ke itnat ki caka ke ba pau namar ba ngikwa pan kan mau yang wei pi wei begini kiri krau jong kari ke jongi kiri krau jong jaj ben riu ke jongi kiri krau jong kastit ke jongi kini kidau dai na kata kadau ban shukali kini ke jajing kali balai ngi bu stasiu ki yang mane lane ki yang jongi ngathai kam da nong rim do kata rewala kataru bon ba ki breu kham tamme ki bom sngu thu ya ka jing don kam jong ini dor bagi stasiu ki bu berbuar kan ka jing kali ha ki bu buan balang kham tam ha ki khun jong ka balang penong iki balai phimane blai thau iki klempem naga bentai kini ki paradok prasnam jungi ngio sngau ngila bun ong ba ki leng klempep sika bible ban ong ba ke ke bom don po ka bible ngim dei ban ngai Henry ka bible ke hikai ngi bun ki ban ki bangile ki don ka nong rem ha ka bible wala da kim don kumba don thik kumba tho thik wala da ngim le kumba tho thik kawai na ki nong rem jong ki babu e gani ka jingkali kawan na kitab exodus kalnong ba arpho kit khot ar hadu san kabong kum ni
Phinom yo ki wei pat ki blai light nanga. Phinom thau blai thau la de. Ne ka dur jong ka badon habneng shalor. Ne ka badon ha ka khando shapo. Ne ka badon ha ka hapo ka khando. Phinom dem ne mane yaki. Namar ba ngau yawe ublay jong pi ngalong ublay ubadawa buram marwe. Kani kanong rim jong ki. Henry ngini os ngau pan bahang ni klempem. Habang ibu ikistasyu ngi tau ikistasyu habang ibu ikidur haki yang mane haki yang kisam jongi ngim shem la kadat la ne ngim shem la pendu no ya kata kajing buram jongi ya kani ka hukum ka jong ublay. Ngim jumane yaki. Ngim jumane yaki. Ngi pendon buram yaki. Ngi manehi tang ya uwe ublay. Balai bangi bu ikistasyu lani kidur haki yang kisem bat ki yang mani kijongi. Naka psychological aspect ngila penong ba ngibu yakini kidur berkistasyu namar ba ngidai kibrio. Ngi kwa aban yui ngi kwa aban kata ya ki bangi ngai ya ki bangi bala dalong ka bala banyos ngau ki bagi keren leng bagi ni kidur leng bagi ni kistasyu. Ngibu ya kistasyu haki yang mane bat haki yang kisem jongi namar ngidon kam ya kenuksa ke babaha ngidon kam role model haka jing im jongi ke pamanakas ni ngibu yaki namar ba ngidon kam nong yarap nong ya sait kat bangidang im haka ni kasla perthai balai ngi kwa nong yarap balai kini kila ban yarap mo yangi ban ya ublay ngimla ban ong ba kipalat ban ya ublay Henry kidon ka bor ka bakraw do kata-kata ban yarap yangi ban ya sait na kabanta jongi namar kidon hajan jong ublay day na kata-kadaw kadon ka jingong ba haba ngisngau ba ublay ujangay na ka jingim jongi lech shakiriw khoy lech shakamaria mday ban lech tang shakistasyu jongki lech shaki ki person bat klempem kin penjan yang isya ublay kin yalam yang isya ublay kidur lani kistasyu ki yang berbor hakacaka jong ki badai shisha dia nak kata Paulus wong seeing God or see God in his creation, seeing the invisible in the visible. Pet ya keperthai ke mariang jongi, pet ya kini kistasyu, pet ya kini kidur, klempep ngini i ya unong tau jong kilane, ngini i ya ublay shisha, ngini i ya ukonrad jongi shisha, ngini i ke mariang ba shisha, ngini i ya kiriu kho jongi ke ba shisha. Kadon ro ko jengong, natures refer to the one who made it. Habang ipet ya kamariang ngin kan mau ya unong tau jongka. Habang iburam ya kini ki stasyu lane ya kini kidur kamut ba ngiburam ya kini ki stasyu lane kidur. Henry ya kito kiba dai shisha bangin buram bat bangin aina namar kini kistasyu ki yang haga jaka ka jongki nimdei dalelero ban mane yaki bat kane kamdei ka jing hikai jong balang Catholic bangin mane kistasyu ngin mane yaki khandau ngin mane ya kanar ngin mane ya ka steel Henry ngin mane tang yo blay ba shisha bat ikini bar khoy ngin buram berbor ki wala dangi hapan buram ki lengba kane ka khandau ka bala shnai ki le si ka balong tang ba ngini i ki mar khmat habang ingu ban ngikta yakini ki stasyu lane yekidur kamut ba ngingu bat mane yakini ki stasyu Henry ngi mane ngi pendon buram yo blay jongi ban ngi pendon buram ya kiru kho jongi
sedang nadu ke Maria bat kiwei. Kumbangi peni ke jeng buram jungi ki kemi pa jungi. Ni kta ki kejat ki jongki. Ni dem hakmat jongki. Kamut ba ni mane ki. Henry ni buram ki. Habangi duai hakini kiru khoi ki jongi, habangi duai hak Maria, habangi duai hakini ki statue. Ni pan ya kajinge sai ke jongki, kajinge rablem ke jongki, naga benta jongi wei pi wei. Ngila susu banyat kam syok khamat susu ban juba bikini ke jingkeli balai bang ibu ya ki statue lani ki dur haki ing mani baki ing kesem ke jongi. Ngibu kadon gawe ke jingong, ngibu iki bahatam ki bakrau haki jaka ki bahatam bat ki bakrau. Important things are kept in important places. Ngibu iki po ing mani kamut ba ngidon bun teli ki belai. Andai ngidon tang wei belai. Ban kini kidai kiri krau, kini kidai kiri larangi kenya ke Maria larangi kenya ya kiri khoi, kini kidai kiri krau. Bat ki dawa nanga ba napi ya ka jaka ka bakrau do kata-kata naga benta jongki. Bat kan no lei ya Jisu nong penem jongi. Larangi yo ai ka dor ka jongu, larangi yo ai ka statue ka bangila ban penwan dor kum ka dor ka jongu. Kat no lele ngin ayu ka jaka ka ba kong santam ka ba krau tam ka ba janai tam ka ba kentang tam ban nginum don jaka palat ka ba kham kentang ban ye ka yeng khoi ki kentang ka jongi. Ka yeng mani ka dei berpuar ka yeng ha ka ba ngin bu ya kini kiru krau ka jongi. Ngin bu ya ublei jongi. Ngin bu ya ka Maria konang ya sait ka jongi. Namar ba ki dawa ki don hok ban yo ya kani ka jaka na ngi ki breu. Naga gospel kat kung Markus kelnong basaw gar khat ar kuwei ka ong. Judon manu ubat hit ka syarak bat bu ya ka hapo ka perha ne ka krum jeng thia. Hatu umbu ya ka halor ka ding peniyeng syarak. Ngatrai ka ne ka jing pule. Kala biang naga benta jungi ban sungutu bapeleng ngidon kam kini kida ki syarak naga benta jungi ngidai ban bu iki hajrong. Kenang bakin la ban pensyai ya ka yeng mani jungi kin la ban pensyai ka jing im jungi kin la ban pensyai ka jing muting perkhat jungi ngin numbu iki dalai leru hakrum jing thia jungi hapok polong jungi henry ngin bu berpuar iki halor ki ding penyeng syarak kidur kidar kistasyu kidai berpuar kita kibayarap ingi ban ai ka nuksa bahana ka benta jungi. Dia nak kata kadau hakakitin long way ka ongkum ni. Icons are seen and admired. They teach us lessons. They need to be interpreted. They elevate the heart and mind and made us think about things. They facilitate connection with God and His saints. Kini ki statue, kini kidur, kidai penyarap ingi. Ba ngin kamya jan berublay. Bat kumjuru bat kiriu khoi bat kidawan nanga ban api bangin rai ke jing muci perkhat jungi ngin rai ke donu ke mensem ke jungi ban perkhat berbor ya ke ka ba ublai ulale na ke benta jungi ka ba kiriu khoi ke lale na ke benta jungi kerpang ay ka Maria thesti de na kata kadau ngim dei ban susim ki kumbang imane blai thawi ki henry ngidan kam ban sungutu ya katan rai balai ba ngidon kam mikini ki statue balai ngidon kam mikini ki dur ki bangi bu ki yang mani berkum juru haki yang gisem gujongi kumban syupen kod balai kami kene ke jingkeli hak ki babuan balang na ki pardo pasna parasnam jungi pada ka perthai bro ka wero ki keli berbuar kini kejingkeli kam dai ka bathmai kari wala rim baha na du ki por jong ki kpa balang ki jongi barim ki bala persyang ban jubab hadu menta menne balai ki mi kum kini kejingkeli na ka por iman lada ngala ban ong
iman kajing blin jungi gibreu kajing sengutunat jungi gibreu kadai berbor bani i ke ke bas niu berbor iman dei na kata kadau ngim kwa bani i ke babaha ki badan saurong saukun jungi walada jing sisala thau yo breu ban pet iki ke babaha tam ki bau bleu la thau kaning sla prathai hanrengi syamba ki breu kim sengutunat kumba ki le ke prathai ke mariang ban penjat pen pra berboreka ban otlu di ki deng ki sei ban pentuai ki lom ki wa ki jing iternat jang ke prathai haga jo ur kamro ki kwa ban pengatlut ban pentualut iki ke babaha kum ki statue kum ki dor ki ba ngi ki ba jiana ka por ka prathai ki jongi kani kadai ke ba sneu tam ka ba ubreu don kham tam ha kani ka juk ka jongi tungin duai kata namar nagabanta jongi bat kham tam me nagabanta bon ba ki breu ki pampat sngo thu ya ka jing don kam ki ke ba bha ban don saudong sau kun yangi ban ker saudong ki jing im jongi ki ba bha kini ki statue ki ba bha suda kini ki dor ki ba bha suda ai ba blai trai kan rat leng ba ka jing sa jong ka maria unkur khu kerdo ya kini yangi iwei piwei badi ki breu bampat sngo thu ki jing don kam jongi ki statue ya ki dor badi ki ke ba bha kenang bingen la ban pediang iki kat kum ka saindor jong blai bat banginang ngam jeliu susu nginang jan susu syau blai leng ba kini kidor leng ba kini ki statue eniro ya Jesus Christ amen kaburam hauk pa berhau khon berhau mensim bakhoi kumbaga lalong ka bamen kong gum jumenta berparabor junom la junom amen kodono do hoitam Jisu to isnai ko Maria ko nirap ki Kristan truane ka banta jungi haga kartang ukpa baru khon baru mensim bakhoi amen